Siam kanambar jirai ar spa andrew. Ar not andrew. Babelen keyboard you try babsa ki hajar Syasil yang duriau kiwan pan pubat pancing mun Trai sanong inlet me don tinjing im ban yinget me long Chris ukon ublame Enyero batsngungu manla kapor Kuitam keduan berbelong belai Kaburom kanlong hokpa bada ukun bada umsim bukuj Kumbala long nadu menikong kunju mentabat barabor jinom la jinom amen Enyero batsngungu manla kapor Ya sakramen putam keduan kalong belai Kaburom kanlong hokpa bada ukun bada umsim bukuj Kumbala menikong kunju mentabat barabor jinom la jinom amen Enyero batsngungu manla kapor Ya sakramen putam keduan kalong belai Kaburom kanlong hokpa bada ukun bada umsim bukuj Kumbala menikong kunju mentabat barabor jinom la jinom amen Kuhenmen kupara Sasisin pat Hakane ka janmet ka bamta Kumsiying sisam Ngiyalum krui hakmat ujisu Tungini aingu ya ublay traikin rat Ba ulak kia la daingi hakinik sngi balalejno Bat haduk kane ka kalip mat Ka bamta Ba ulak ayangi kamet ka bakoj bakya Kabam kade bat barok kiai ki ba ulak ayangi Kamtam hakane ka janmet ka bamta Tungini aingu ya ublay traikin rat Omtang daka ketin Bangi syukran hendrai Ngidai ban aingu ya Nadu kadok Bat nadu kemensim Te kuhenmen kupara Da kemensim bakemen Ya kijing lep bahajung ublay traikin rat Tungin ya onglang Kublay sibun kutrai jisu Kublay sibun kutrai jisu Ngero eme kutrai jisu Ngero eme kutrai jisu Ngisungu eme kutrai jisu Ngisungu eme kutrai jisu Siam kanambar jirai san spa sao pesan. San sao san. Ngakwa ban ityame Ngakwa ban ityame Ban ityame Ban ityame Ban ityame Jisu Ngakwa ban chepyame Ngakwa ban chepyame Bante piame, bante piame, bante piame, Jisu. Ngakwa sakriyame, ngakwa sakriyame, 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 Jisu. Ablay traikin rat. Mi ki kum kinong pop. Ngidam krup hakmat jongme. Ngidon sibun kijinduna. Ngimbit ngimbiang. Bunsin ngiklat yame. Henry mepat mem juklat yangi. Menda yangi. Meri mesumar yangi. Watla ngilong kinong pop. Henry me it yangi. Ngi kum kibreu kibatlot ngi karpat name.
ba men pha yaw men sim bukhuit baun hiar halor jungi iwei pa iwei baun ayangi kamet ka bukoi bakhya ka jinang jin start ka buik ka bor bat bu un pen klein ya ka jingai jungi bat tu pha ya u baun yai lem ban ngi ha kisngi bat kipor kiban sawan baun betin lenti yangi sha ka jin bha bat sha kata kalenti ka ba ma me mesingau bha bat me kwa yangi bangin yat to ai ba lang ba ka jin don rengkat jong men sim bukhuit ngin la ban kiar na ka jin snew ba bun rukom ki badon ha kane ka perthai ki ba per sang ban tan yangi bat ban pen jot ya ka jin im jungi to ai ru bangin la ban job ya ka jin e jin tan ju ki ba wan ha ka jin im jungi ki ba man la kasmi to ai bangin la ban poi sha ka thong ne sha ka jin thmu ka bangi ngi don shim kanamba jirwai nyo spa sa phupra nyo sao pra Play melo u play jonga ya me donut katrang kado jonga ya me kasyang kum ka kendel terkong kum tangak me Shabneng kwak mi burom bat bor jong me Ku blay me long u blay jonga ya me donut katrang Kamen simbak dang jinkmen Kach lei ka jing yaro Jing i jong me ba jing isnei Ka korban ya jing im Nan yai kerku kat badang im Ken tiu kerteng jong me Nakamen simbak dan jingmen Kashlei kajing yaro Sim jonga kasno hame Atrai kershan yanga Hala jintia hajin apmit Ngayai ken mau ya me Apo jingka thap nyang jong me Ngak men kunong ya rap Men sim jonga kasno hame Atrai kershan yanga De ko Jesu kan rat ngi kinong pop ha kane kapor ngi don shibun kijing tmu bat kijing karpat ki bangi mod ban pen sngau pen sngap yame namar ngi don kam ya kijing rap jong me ko Jesu kan rat bat ngi ngej ru badai tang mame ubala banyarap yangi ko hanman ko para wallau Jesu ula dep tip lepa ya kijing don kam jongi Hashwa bangin kerpat yu Henry domenta nginya kerpat lang khanang ba kajin dwai jongi kan long ka basai so bat ka priang hun how trai ka gospel jong Lucas kalanong ka bakhat pra ka dekhot ka baar phanyo ka ong kumne ki ei ru ki bamla bat ki briu
kilong ki bala bat ublay. Ko han men ko para kumba ngeliyo sngeu babat ublay ki ay baro kila banlong. Henry kabadon kampat yangi kalong ka jingait. Namar baklem ka jingait ki jindwai jongi kimlong ki basyong dor. Te kumta ko han men ko para tungait kanang ba ublay un sengap ya ki jindwai jong pi. Bat tungait ba ublay ula ban pen urlong ya ki jindon kam jong pi. Hakane por ngira kerpang ya iglari ana nongsi banyo no ekamet bakoj bakia bat bain dubla ban chakri hok borobor yo blay. Ni dwai na gamta ilenet khar mujai iba rakhe yakasingi khajungi I inania kumari balada prasnem menta kasingi. Ni dwai na gamta ibarisuk shabong knang ba indon borbor pleng kemet ke bakoj bakia bat ba indubla balong ibreu bas ngorit badi ba ai buram boribor yo blay. Ni dwai na gamta imeria ka nagamta i-review shooting nagamta ka jingtingan ka mensim ka jongi barkamta me nagamta ka ying ka sem ka jongi hi barok kawe bakin don hapreng ka jingi suthu jingmod jinga buram badia iej markalyang ni dwai nagamta ka ying ka sem jong ibarisuk shabong barkamta me nagamta Kihmen ki para kikmi kikpa jongi bakin don borbor pedeng kemet ke bakoj bakia. Ni dwai na gamtai chat smiling bakin don borbor pedeng kemet ke bakoj bakia. Na gamtai crescent pen one roy bakin lanyo na jingmilin basniu bat ba indubyo ya kata kajing kata jong blay. Bat ba indubla bersuthu kamtam e ya kajing don berkajing e jong blay hai. Ni dwai na gamta kaying kasem jong chat smiling polong knang bau Trai the se ya kajing kerku ba kin biang ka kamai ka kaji bat ba indubla balong ki breu ki bodon buram bat ki ba e barobor yo blay. Ni dwai na gamta leksi lingdo bandio no ekajingko jingkya hagalyang kamet kapat bukum juru hagalyang kamensim bat na gamta kaying kasem jong iru borok kawe. Ni dwai na gamta ishan bor singkling bandon bor hapleng kamet kabakoj bakya bat bandubla ban chakri hok yo blay bat im kajing im kristan basisha. Ni dwai na gamta I warning star mar banyang knang bain lanyo na kata kajing pang cancer bat ba blay in kuta an pentingan barbor ya I med ban mensim. Ni dwai na gamta I renu kalang bat kamtam e nakabanta ikandida dekhar nagamta kaying kasem kajongi bat nagamta I dishing power badi andi simli pakin kelak pamud no kloy. Ni dwai nagamta inaka niroid dekhar bain pass pai ka need exam kajongi. Ni dwai nagamta ithina meri dekhar bat I Moses dekhar knang bakin don borbor peleng kemet ke pokoj bakia bat bakin dubla balong ki breu ne ki kristan basisha. Ni dwai na gamta kaying kisem jong Eugenia karna I roy na gamta kamet kapat bat kamet sim ka jong I knang bakan don borbor bakan long borbor ke pokoj bakia.
ngidwai na kabanta iribok nogrum knang ban yo no e ka jingko jingkya ngidwai na kabanta ka yin kasem jong irinu but I was starting but ki khun ki khti bakin don hapdeng kamet ka bokoj bakya ngidwai na kabanta ka yin kasem jong I spirian thernyang but na kabanta I sister bibiana nong si but I maria nong si ban yo e ka jingko jingkya ngidwai na kabanta ka yin kasem jong jinet sinram knang bau play unker unda unriun smar ya I barkham tam e ban dubla ban pen kre bhai ka exam ko jong I ka ban sawan subhashim ka number jing roi pras pa khat saw pra I wei saw Yaro you try, Ule you sim jongi. Tu ai ngu ya u try bas bun baba. Jing is nay jong u try kan ne junong. Tu ki kun Israel kin ong menta Jing is nay jong u try kan ne junom Tu nang ruai Ruaya ro you try U play you sim jong I Iki kun u aron tu yai pen bna Jing is nay jong u try kan ne junom Pi bating ya u try pi ruperta Jing is nay jong u try kan ne junom Tu nang ruai Ruaya ro you try U play u sim jongi ngidwai na kabanta iker bok lang khongsni barkham tame na kabanta ka yin kasem ka jong I bakin don ka jingko jingkya bakin e karngiu kamushi ngidwai na kabanta ka yin kasem jong Christina maring knang ba kindon borbor pleng kamet ka bakoj bakya barkum juru kamansim ngidwai na kabanta ka yin kasem ka jong I juban phawa barkham tame na kabanta kitu gibadi hakayin ka jong I nang bo blay un penkelano untano yaki shau ngidwai na kamta ka yin kasem jong I rupa meri nong si ba kindon borbor pedeng kamet ka bokoj bakya bar kamta me na kamta ka jingko jingkya ka jong I rupa meri ba blay un kta un penkoj nyoy ngidwai na kamta ka jingtmu babha ka jong I Gracia Karmo knang ba kin urlong leng ba ka jingke jingda jingri jing suma jong Trai kenran ngidwai na kamta iwan roy kimpan knang ba in dubla ban I noy ka kyan
bat ban dubla ban phai no show blay hidwai na kamta ka ying kasem ka jing kong tel bina wanyang bakin don borbor ha ka jing ko jing khia bat bakin dubla banang shakri khambha yo blay hidwai na kamta iramoni langstang berkamta me nakamta ki khun jong i bagin dub long ki khna ki batip singi bat bagin dub im berbor ke jing im ka ban so bha yo blay ni dwai nakamta i me pa jong i judi lang khnang bagin don hakata ka jing su thu jing mod berkamta me nakamta ka ying ka sem ka jong i hi barok oi ngidwana kamta ka ying kasem ka jong i Belinda khonglam bat Benedict khongsit knang ba kindubla bani I bani buram markelyang nagamta I Justina khongsit bat nagamta ka ying kasem ka jong I Justina bagandon hapleng ka jingisuk jingatali ngidwai nagamta ka jingkot jingkhia jong I one mon nong room bakam tam nagamta ka ying kasem ka jong I ngidwai nagamta ka mensim balaklat no ha ka ying kasem ka jong I shan bor singkli ba kindob yo yakata ka jing jat haj bam jukun ngidwai nagamta I Winifred chila ban nagamta I khun jong I bain dup la ka bamut no ngidwai nagamta jong I Elijah o hame khonglam ban yo no I kamet ka bakoj bakhya bat nagamta ka ying kasem ka jong I hi barok ka we nagamta I Milty Mary khongsit khongsti bau blay kurkhu kodoi I ban palanyo I nakata ka jing pang shadem bat nagamta ki jing barok ki wan her halor ka jing im jong I ngidwai nagamta ka ying kasem ka jong I bada kerlin bakin don hapreng ka jing isuk barkamta me nagamta kupa ka ying knang bon kala ka bumud bon tibriu tiblay ngidwai nagamta isangga mitra bora nagamta ilok jong I nagamta ikhulung jong I hakpo bakamta me nagamta kikhna school jong I kipan satho eka selection exam barkum juru ya kibahing hasem jong I barok oi ngidwai kam khamtam nagamta kitu gibriu kibala sha punjulor lengba kajing slay kaba don ha Nepal bat nagamta ki breu baro hasla pathai ki bashem ki jing ki baharukam kuhmen ko parabi tungin phailang shaw jisu ubodon hangne hakmat jonga ba jongphi tungin karpa deu da ita jinge ibangi don khandiat akaronot kamen sim jongi to ai hu knang bon panyar bat bak ita jinge indub he ngota ka durew ba tingin ra khamta me ya kita jing dwai ki jongi ba shimet tingin IT yo jisu hagne ka por tingin dem krop hagjaka ki bangi don dem bat mane yo jisu na ba uhi ulong blay halor ki ek baro bat uhi uban sa panya uban sa ai ngi ki jing don kam bari ki ek baro ki bangi ni hab banyo shimga number jura shispa nyopho khandai iwei nyo khandai
Yamane Yakasakramenduen Tin kularkan yambarim Laur longan yam Kristan Dajing etngi plangi bat Jing mayang imla iman Hauk babat haukun Kaburom bajing yaro Kaingu bajing kerku Na upat Kristan baro Human simba kudu try Jing yaro kum jung in ai Amen. Let us pray. O God, in this wonderful sacrament you have left us a memorial of your passion. Grant us the grace to reverence sacred mysteries of your body and blood, that we may continually find in our souls the fruit of your redemption. You who live and reign forever and ever. Amen. Sim kana marjirwai san spa arpel. San are not. Come jong me kiba krau ko trai Bat menta bat junong Come jong me kiba krau ko trai Bat menta bat junong Kamarian kapen bna Ki kamba jong me Pnai bat klur bat kasngi Kampela jong me Kam jong me ki bakrau ko trai Bat menta bat junong Kam jong me ki bakrau ko trai Bat menta bat junong Me de unong tau Bat u play jongi Me
shai ba jing im jong im Kam jong me ki ba krau ko trai Bad menta bad junong Kam jong me ki ba krau ko trai Bad menta bad junong កោបរមហៅខ្បាបហៅខូនបហៅមិនសេមបខូច Kumbak lalong na do pamanikong kumjom ta pa pa po junam la junam amen ក៏ដនូតបខូចតាម